Katu kanipor dian bau menterang ba kecela Meghalaya Konrad K Sangma ulaya soi kular bat menterang ba kecela Assam himenta beswa serma ban penbet yo pod usam hakin riu teli kijaka kenat kapot apdeng kini ki arjala hakmat wa Amit Shah menteri kampo yeng ke Sarkar India ubarabat Jun Kharjaren presiden ke New Trap Youth Council uloong ba jingsoi kular kamlong ke basai bat ke baklam de mir jingmut bat ki bor penyihat district council hima ne bor snong Uloong banikin riu teli tangkara tacera keba omdani bat imat kabiang nakani kejip noi pot Henry kiwei ki santeli pat lai bagi paiba bat nong ilam hima ki persa. Nalor kejimam yo ikot kisla ki basai hakano kurkom lapan bei yo pot usam ubak rabat Jun Kharjaren uloong baladak Sarkar kampan bei renti bahaya kini jingko nak kejingnya penbei pot hakabanta kabanikong klaim dasim jingmut lang kumno kan penbei pot ikin riu teli ki ceka hakabanta kabar. Kumbangi lapan pau hakmat jong menteri rang ba jong kajala ba nakaliang jong ka seng bodom tang mangi hakatu sengi barok ki seng balang ngim sim lahun ya ke ba menteri rang ba jong kajala rangkat ki wei ki menteri ki batai la ki brief yangi ni kongdu ngilaya kerjai bangi don kam ya ka black and white jong ke moyung ikwa ban hei ka agreement hei ka jinga penbet no sedong ya kata hadu mta kim sim la ai om di tang yangi baklam semla ayan rei wat syaka ying dor baru semla pelis ya ka moyo la shu wanra tang ya ka jingtho ka ba malu mala ya ka ba shula batai ti kata de ka wei ka ba arpat ka long ba ya ki seng balang la pen sengo ya ki party meeting la pen sengo ya ki political party ya ki emelil la pen sengo ka ying dor bar rei ka basong si ka long ba ya ki district council but ya ki sim ki hima hadu mtangim sim lo ba nakaliang jong chief minister la ne jong sarkar maklia kila yathu la ne kila pensengo ti kani ke ba nginom laban pediang kani ke jing yu roj ya ka hok bat ka riti jong ya uput usam jong ki hima bat kum ju ru district council nama balai ha ka jing sung thu ka jong ngi ong ba ka maklia li ka di tang ka siu ka kemi le se kan de ka district council ri ka kemi temben kandai ki hima nama boleh ka diskonsil ka shim ye ki put ki sam jong ki hima ka paragraf arpo jong siksidul kharchai bat ka diskonsil bat ka state mekhlia ka shim ye put sam jong ki lightly ki diskonsil chu plus no tangka lightly ki word jong ka ki normal selong bat ya ki ni ki cantonment area kata ka diga mekhlia ti ladang itip ye put sam jong ki hima itip ye put sam ka diskonsil lang itip ki put sam diskonsil itip ye put sam jong jalla ti henry hakani ka cases kalong ba ka ksiu kla legisan MOU but agreement claim jing tip ka kami claim jing tip kami ti lada haka jinglong ka jingman jong ka jap nu go jongi lada ki khun ksiu ki le ya samput but no claim tip kami ik kalong ka ik bang yam lawan pediang ti ka ju ka jinglong ka jingman ka balong ya kama khlia claim consol claim panjing bet na ki hima kishu ya lam ha itu ki regional committee kishu court meeting chisin asin rei haswa bakin sanya kata ka MOU but ka agreement jing sha ki ladi pentip ya ki hima keladi bang pentip ya ka diskonsil no beli kini ki important stakeholder ladang ye penbet ye ne put sam ti kan ni kalong kai ke basongsi do kata but kanorim jong ka seng HYC ngela kerjai ba nadu basdang ba kanorim ke jongi kalong ba ka mekhlia ka penbet yo put sam ka dei ban penbet kat kum put sam jong hima khasi hakitu ki jaka ke ba ki hima khasi ki jongi ki dang exercise ya ka bor ka jongki ki lesi kidang ai ki sanat sa kirang basnong kidang ai ki kot ki slak hando kidang le ki wi ki kam lesi ban ai ki permission ban seng school ban ai ki NOC ban sna surok lani ban sna ki no ki development ni ong ba hakitu ki jaka ki ba ki hima khasi kidang exercise ka bor kidang ki kam jong ki dang pau hodo mta ni ong ye kitu ki jaka de pen hap apoka hima mekhlia hare ke basungsi kalong ba wat ladang yimpat yo ye ka moyo wat ladang yimpat yo ye ka agreement rei ni supen syong nong rembet ya ke ba la brief menteri rang ba hangi ha meeting bat kum ju uru ha ka sarkar ha ka legislative assembly bo police ya tu short report ngila sung thu ba ki bun ba ki jaka bat ki snong ki ba dang hap haka jurisdiction territorial jurisdiction jong hima khasi mentaki hap sepok asam nyen sedang naka hima jarngam was hasil sektor ka hima jarngam kumbakalong menta katu tia bazar katu hadu menta
hima kadang access jurisdiction katu haka recommendation ka lej ka sya Assam tiladangin poi sya ka hima nonglang ngin sedang na Gizang reserve forest ka Gizang ki ong ba ka kadan arbenta ka Gizang kani ka lower Gizang reserve forest ka tu ka haka jingpet jikmi jongka Assam tenrei kani ka upper Gizang pat ka tu ka opo ka jingpet jikmi jongki hima nonglang ti yakum ka turu ka hima nonglang ta ka bandu ya tu ka Gizang upper reserve forest tiladangin pej haka hima nonglang hi kumba piu im ta ki don hadu pratali kisnong kiba ki kwa banlet syam khalia ngingim sungut hu kolong ki don santli ki principle hakan ne jing perbet put historical ngi khlan ha history geographical continuity ki dang pet nang yu ka administrative convenience ngim de ban ya khen tang ya jing jangai ring ya pedru ya khtin ga thalik ngi kham sutanat no ke resident jong tu ki dei ki garo ti ka administrative convenience kin don ba hi ba ka khlia ti ka willingness of the people hakanu ko dur ki pensiong nong rim ya ka willingness of people na mabelai kini ki breu hadin bam syam lapan bana ba kidan na khlia kumbang im ta kila ki da arlai tayo te hakanu ko dur ka poisya ka syaka Assam kat ba ya baro santeli ki kriteria kini ki snong hapo himano lang ki qualify te kalong ka iki ba ngimla on pedeng andan ladang ipoi hapo ka hima nong spung ka don ka sibenta jong ka jim regau ka hapo ka hima nong spung bat kalungkung kini ki jaka deus im lim ba ai sanat ki headman deus im nong spung ba ai lan pata lan ikot dulir ai wai ye gitu ki bru ki basyong tu ki badai tang ki poiwer tenrei tang namar ba kini ki poiwer ki kwa banda cha Assam utarai ying lan utarai khando umla syuk bang e kumba POE kelong ba hakata ka site inspection watang ye ki manong spung ban keren rom sya masen keren la kini no ya kaman kata ka dijingjia hapo ka himanong spung bad hima jerang ka badi ya ka jim rigau bad ya ka alungkhung tiladak ngi poisya ka hima melim le ka hima melim kala jandu ya borok ki disputed area wat ya tu ka nan dok kha hapo mai khuli ka badi ka nan ka ba kitu ki snong ki ri dok kha bad ki di ti dok kha ban sponsor ka school ki jongki ka tu la recommend ba le Assam ya ka tu ka nan la seng da ki pajba me khlia ka ay ki NRJS ba kita ter kalej syayang katu ka wei ka STC kam kiba kumbang itip menta kadang sakut ka kes jong New Yearly thank you for state of India ban mekhlia ba Assam tu katuru dang don hapdeng ka kes menta kala lid no sa Assam sibobun ki benta jong khana para bat kuwi ki area ti ka dei ka jingdu nong ka bakrau hadu kata katai ki ma singi la WE ki ni ki arlai tayo ba ki hima kasi kim shemla hon ni ka ni ke yu no mar la le lendet na ki ka diskonsil ru ngi i khamtam khasi hil kam shemla hon ti na kini ki 6 area of different ka bom da don kanu ka negative response le se kan dei tang jong ka rata cara ngim shimlo i jen ke hil atau moses council bakan objek lane kisnong ru ngim shimlo i bakan objek ti le se ngila ban ong le se ban nakini kin rutli ki area of difference ki badon haka settlement ta ka ba bet le se tangka we ki area santli ki area pat ka don ha pedeng jing bombet ti hakanu ka dur mangi kum kesengin de piang ya kata ti khamtam ki don kisnong ki mangi ong ba ki meet lane ki qualify ya borok ki kriteria ndrei ka tapat kali cha Assam ti ke bobun ke benta jong ki kot kisla ke bobun ki benta jong ka history syamla pensiong norim ba hari la ai vetage palat ha willingness jong ki breu but kini ki breu ke bangi ong ba kamdi ka willingness jong utrai jaka ka di ka willingness jong nong songwai jong poiwer u ba shushong thap hari la da ka di ka ying jong u nong songwai jong u mot badle chawe umla u haban kali shwaranga ti kini hot borok ngi kwa bakan don no ka jingbet ya ka badi bol upur usam handrai kani kebalale lendet ya ki hima kani kebalale lendet ya ka diskonsil dei tang ba ka pendu nong ya kini ki area ka bama susu kolong kan jia yu ke blok 1 blok tu ada ki lendet na diskonsil bar ki hima kan don kot yu ka me khlia ban proof itu kan jia yu ya ka langpi kan jia yu ya ka ya tu ke area ka ba ya kini mta ka jirang bat ka soyom mo ti kini ki major area of disputed kini ki rutli ki ban sawan
ki degi area ki bakham susu bat ban pen si saya tu ka me khlia ka depend na ki hima ka ban depend na ka diskonsil tika kin le yu nang ni shkhaman hakano dur kin settle li kin riu tli hakan hal lada hakane ka first settlement ta phila ya laj lupa hatu ka me khlia ta kan let settle li ka no man sau khlam jing tip jong sim jong no man sau khlam jing tip jong ka diskonsil hatu un lej penbej ya ka blok tu khlam tip us im khairem khlam tip us im rai nong tung ki badi maki ki bala defend ya ni ka border hadu mta om dei pulit ma khalia hey pio i badan pulit ma khalia border kam dei ki scheme jo ka me khalia ta phine compare ki scheme le ka kala ka asam baling ni len ya ta hari ka jing dang don claim ka me khalia ye ki bon kini ki area ka dei badan ki sim ki badang ya ta badang don ki pajba ki dang kwa ban bat ya kan ni ti kini di ki ba ni kwa ban kerjai bang ngim hun ya kan ni ka ba ka sarkar me khala kala san ya kan ni ka agreement but sakawai pat ka jing deko jong kan ni ka agreement kalong ba baki pensyang nong rim ya ka tu ka list of area but ka ki list jong kisnong ki baki pa wa arja kharwei da ka sarkar mukul sang ba ya ka tu ka list jong kisnong la le khlam jing tip ka songsil ba hima ti ki bobun kisnong ki bedang dei ki disputed villages la ni ki disputed area kim don hang tu kalis bat haba kim don tu kalis ka asam kam tere chu ban pen kelai ta kalis ka weina kita ngilayo jing tip ka di Malang Jaipur ka bahap opo jang ki manong lang ka Malang Jaipur ru ka di ka hajing sya ka di disputed area re namar ba kamrung ha ta kalis jong arja khat wei ka ba mukul sang ma upha tu ki snem la shim bet ya ka asan non disputed ba ka poisa asam ti kalong ka kata ka de wei ka jing deko ka list arja kharwei kalong lupa ka list khabar ko ka bam shemla based on garau reality kata de wei ka MOU buat ka agreement ke lasan klam jing tip ki jong ki hima la le landet ya ki hima ki badi ki important but ki main stakeholder ti kalong ka iki ba pensusi adu kata-kata bat nakaliang jongi ka seng nadu basdang ya ka ni ka kam boundary ya trelang bai bat ki hima ya trelang bat tu kisnong bat kumju ru haba ka disongsil ka khot ngi ajing mut ngi lej ban ajing mut ti mentaru ngin sap ngin phaidin bat ki ti ya ke ba maki ki sngo di ban le nak leng seng ngin ya trelang bat ki ban ya chkhmat lada ki sngo ong ba ki di ban le chesfom kod ru ngi long bal kloi ban kharsan ki lada ki ong ba perlong da ka jing ki ba ru ngi long bal kloi ban dor kat lang bat ki henre kumbang ong ba ka stan ga jongi ke di stan ro ki ma tikiban shim ya garai ba khadu ha jing so jongi ha kan ni settlement kam de ka sarkar sam kam de ka diskonsil ki dikima tikumbang ong nomor ka claim ka jongi kalong ka di ka claim ki terteri jo ki ma no ble ki khasi state ki la don ha shwa phareng ki la ne por phareng ki dang don ha ka sarkar india tenre ga me khlia dang seng tang snem khat khandai spa nyop huwei nyop ar autonomous state bat ka full fledged state ho nyop ar tenre ki hima kla don ki hajar snem ki la sensar ye ki ne ki put de hajar snem ki la yap ki la sei ki la play ya kas ep kas ar ya kas nam ha ki ni ki chaka ti hajing so jongi kalong ba ka rai ka ba khadu ka ba di ban rai ki di ki hima kinom dei ka disongsil la ne kam nom dei ka state re borok ngi dei chuban ne tre lang bai bat ki hima ti ka bantik ya final call hi banuan ra ya kata settlement ka long ka ban kut no sundan kata ka acceptable settlement ka di bendai lada ki hima ki long bang la biang ngisau ong ba kata ka la biang re lada ki hima ki ngau ba kani kampat long ti nginum padai ban pediang namar kumbangi ong ba the important stakeholder kinde ki dorbar snong kinde ki dorbar hima ki ba don hakini ki jaka shwa ka phareng ha ka por phareng ba sarkar india ta phi kumba ngi ong ba kiwan ra santli ki principle tenre ki don ki jaka ki don ki snong ki bakwa ban hamekhlia ki qualify barosan kim hap po mekhlia tidak ki ai pat kin pen example malchapara jong ha po inong lang leadership ki qualify barosan adu ka willingness adu historical background adu ka geographical connectivity administrative convenient barok ki qualify henry still kidang le cha sam kata de kawai ka baar ka bangi kwa ban sai kalom taba hakani ka settlement lada pimpen bet chwa ya tu ka ero ka badon how arja khatway ya tu ka list of different how arja khatway te kumno pimpen bet chubo kidon kisnong ki bangi left out kidon ki area ki ba om shamla penrung
Ti hakanu kadur kan wanra kata ka peaceful settlement lada dang bun kisnong bagi cekangi ngilai syarut. Kabalai hoj ka sarkar ka lakhot ya ki hima ya ki sim kawai ka meeting ki regional party i o ka regional committee ribohoi bat ka ribohoi bat was kasel ki khot ngi jen ti hel ro ki khot anrei ha sho ban san ya ke MU jing sha ki lade pentip sha bapet kat kum ka pre MOU ka di banlong tam ta ti lada kala biang ngin san ya ke MOU kata ka di bende kelenti de ban san chwa ya ke MOU pha chwa sha home ministry sa siwan pentip te ba pisau pentip ti kamut piklam consider kan ya ka opinion ya ka views ti kumbang yu kumba pio i kini singi kadon ka restless kadi ka kadon ka jing bumhun jong ki nok sok snong ka kim sotanat ya ka ki bolale namar what ya kum ya tu ka bill mo ka tu kanan japo mai khuli ya ka ba kini ki biru ki support ya ka school pada college no kamut ka school hap kan ti hakano ka dur kini ki biru ki basa abodor kin pediang ya ka jingkeli ka long ba hato ka ni ka agreement bat ke MOU ki ba ki dab san ki kapan hun na mi ki biru ki basa abodor kum ka pau matak ki biru basa abodor bun kim hun ki tho sithi ki mare cha UCM ki mare cha council ki le cha DC ban pan pau ya ka jing sngo ka jongki ki la shumare na way post ban pan sngo ya ka sur ka jongki ti kumba ka pau ka long ba ka ni ka jing ka MOU ka ba ki san ha arap khandai trik banai ba way jong tau snem bar ka ni ka agreement ka ba ki san ta sngi ka di ka kam shem la pan hun ei rem ya ki ma ya ki ba de ki snong ba de ki pajba ki basa ha tu ka area kumbang yu i kalong ka asam kam buram ki ong kata status quo kat no teli la san status quo yu i ba ka buram ki ong ba ye ki central scheme government of the penthut dasna ka me khlia tang JJM ru ki kini ki pat mo ngi ong ba kadang don ha mutual settlement of the penthut yang ngi watang ki sang balang bole ya border area ki pulit me khlia kimsha hana bandom penthut wa sampat do forest guard do ubri asam man thung hadu ki put but kabakhadu kalong ba kiate santali ki agreement baro santali ki principal put baro san ka qualify po makhlia still kadang li cha asam ti kanu ka ba ka asam ko burom hi ko makhlia ya ka skuru ki lamburam ya kata ka agreement ba ong banom penthut ya ka development ba one central agreement central government ru ka lamburam ya kan nga jing penbet put ru ka lamburam ya kata ka 5 principal ru ka bakila ya agree para maki ki lamburam tika kajing keli kalong hatu ka asam kan burom dem ya kan ke MOU buat yang agreement bagi san mata singi utari dak jing keli nah kajing yu jonga ule say what apa deng beladap sanye ni ke MOU buat agreement ka asam kan tang violate hiben push nah lada kim burom ya baro ki kam bangi ladap kiladap ya rai benom pentut ya kan ya ki scheme central government reha ba ka mekhlia ka implement ka kem ka weng itu ki pat tika ik ba penlong yang iban ngej ba kasal samatakan burom ya kini ke MOU ba dia agreement haba ya baro ki ya ada pinekren status quo ka dia agreement ka dia MOU tila da pinekren ya kini ki 5 principle ke ba kila ya menjuru ki dia ki some sort of agreement ba ki MOU tila da kim burom ya kini ngin expect ban burom ya kini ki ya ka gini ka agreement ba san matasngi utari way dak jengkli ya ka bang nyemde ban kensting ban ong ba itu ki snong ka to ka ni ki teli ki snong bang ilayok ngila secure nga hajing pet ke jonga hi ngam pat I bakan don ka security kamtam ba kam don ka acceptability ru na ka grassroots ko makalong mata tin kai ka daw ka ba penlong ya ka sarkar makhlia bakan buri adu mata om dei tang ba ka buri na ki ba ka buri ru wat na ka ying dorbar thawan ki shay tang ka short brief ti nakaliang jong kaseng ngin sa pan no da ka RTI nri nakaliang ke himaru kung yong kilaban pan bat kani ka di ka kam yap kam im le se ki haban ai ke MOU ki haban ai ke agreement ki haban ai tu ka list ba kilap ha ko arja khatway ki haban ai ke report jong kitu ki lightly ki regional committee nri kum bang ong ba imat ba nakaliang jong ka rata cara sektor imat ki breu ki biang marki klaim risk kan ono ka opinion ne yo la se ki risk ki klaim penmi aga media ya kata tim reikat kum ga jing yu i jongi kam sham ladon kan ono ka reaction na rata chare sektor ka badon reaction hi ga di na ka ribohoi sektor banak po wes hasil sektor